khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U nongai ktien ka VPP u Dr. Batskhem Myrboh u la ong ba ka seng ka la dep bishar bniah shuwa ban ai tiket ïa u MDC ba mynta na Jowai North Constituency u Bah Andrew Shullai. U Dr. Batskhem u la ong ba ha ka por ba ïakhun ïa ka election MLA ha u snem 2023, ka seng ka la ai tiket ïa u Bah Adelbert Nongrum, u MLA uba la jop na ka KHNAM. U la ong ba ka mut ba tang namar ba uno uno u kyrtong uba la ïakhun election ne uba la don ha kawei ka seng, yn ym ai tiket shuh, hynrei hap ban bishar bniah. Kum ban shu pynkynmaw, u Bah Andrew Shullai u la don ha ka seng Congress, TMC, bad mynta un ïakhun na ka seng VPP ha ka election MDC na Jowai North Constituency. Ngim pat lah ban rai artylli, kata kawei ka long ka Laitumkhrah Malki, kawei pat ka dei Mawhati kaba dang sah na Khasi Hills, te na Jaintia Hills ka don kumba hynriew tylli. Ïathuh lem ïa ngi balei phim ïoh kyrtong ne don ba pan ne na ba kha. Em, kata ngi phi ngi don ki kyrtong, tang ba ngi hap ban analyze bha, ngi ïoh ki feedback, te na ki feedback kiba ngi ïoh, te ka pynlong ïa ngi ba ngin khap ïaid suki. Te ka long kumta kein. Namar ba ngi hap sngap ïa kaei kaba ki paidbah lane ki nongkyrshan jong ngi, ki dkhot jong ngi ki kren bad ki pynsngew sha ngi. Te na kata ka pynlong ïa ngi ba kine ki artylli constituency ngim pat lah ban ïaid shakhmat. Malu mala lano rai. Bana. Em, ngim hap ban shong, kam dei ka kam kaba suk, ngi hap analyze lut ïa ka kyndong kynshrot mo, jong kita kiba ai jingmut, ngi hap ïa tih, ngi hap ïa wad, te ngi sa peit. Ban ïakren namar ba barabor ka seng ka ong ba ngin ym ai shuh ïa ki MLA ne kiba ïakhun election, te mo ngi u MLA barim, u MDC ba mynta jong ka Jowai, Bah Andrew Shullai. Phi, kawei ka long kumne, ngi ong kumne, nga shait kren kumne. Bad wat ïa phi ruh sa la kyrteng. Ba ngi ong ba katba lah ngin ïaleh ban sei da kiba thymmai. Ngin ym ai ïa kine kiba la ïaleh election teng lane kiba la don ha kiwei pat ki party. Hynrei ka mut pat ba ngin ym ai tdot. Ngi ong ba ngin bishar pat case to case. Kum shu ong ïa phi, kum i Bah Rit Adelbert im dei shuh i briew ba thymmai. Hynrei ngi ai ha ka 2023 election. Te kajuh hi ka yardstick kaba ngi hap ban pyntreikam ïa kiwei ruh, lada ngi sngew ba kita kiba la don makna ha kiwei ki party ki biang. Hynrei pynlap hi kumba ka long hi ha kane ka MDC election, hangne ha Khasi Hills Autonomous District Council hi, la jan baroh hi ki dei ki bym pat ïaleh election teng ha kiwei pat ki party. Jaintia ki kham bun. Na Jaintia ki don mat arngut kiba la ïaleh election teng. Te hynrei ki long ka compare bad ka seats ki long khyndiat hi kein. Bun hi kiba ngi ïa sei thymmai, kiba dang ïaleh thymmai.